Saya sempat ngai kublai api baro hagan kapor ki lok ki jor ki kur ki kha ki prab ngai nag jinget ki baper kat ki bios nyau ya kani ka khubo naga tin jong blai ya kani ka YouTube T.SUCHEN Gospel Channel ngai kublai api ha ka kateng ka badan bor ka ba khrawotam ka ba bang ka ba thiang tam ka jong try kan rat jong Jesus Christ kum unang suspa pat unang pen im janga bat jong phi te ka phang ka banga kwa ban pesneu hap ting jong phi ka ni ka por saphang ki samla da kumno ki samla kin pen khut yala kalanti ong ka kitab sam naga number chispa khat khandai ka da khot ka ba khandai da kumno u samla ne ka samla kin pen khut yala ka lenti ki samla kilong kalawai jong ka balang ka imlang ka salang kalawai jong ka ying ka sem ka snong ka thau ka jalla ka ri ka parthehi para kawai namar baki long ki badon ka jaga bor namar baki long ki badang khlan ka jingmut jing perkhat kidang khlan ka bor jabeng kidang khlan haka bormet ka bor mansim ka jingmut ka jing perkhat ban bu kan mau ya ki e ka baki sniau ka baki yo sniau ka baki pule ya ki e jing pule jongki kidang khlan kata ka jingmut ka jing perkhat dei namar kata ngala kran hapi ko ki samla naba philong ki ba khlan ki ba slur bat kata ka tin ublai ka yai sha ken hapi bat phila job no yauta basneu ngapen kan mau ya phi hangne ko ki samla ya ka jing yai lenti jong ki samla ki bangi shem ha ka bible ha ka jing yai lenti ba khut ba janai jongki ki bangi shem ha ka bible kom usamla Joseph ukhun u Jacob kom usamla David ukhun u Jesse kom usamla Daniel hakarta ka batang tang khan rusnem bat ki samla Shadrach Meshach Abednego haka por bakidang samla kila long shisha ki samla ki baklan bat ki bak slur kiba janai kiba khot shisha haka jing yai lenti jongki kiba jamnot kiba yaisha kiba tipru yala ka kamram kiba don kata ka jing it ka jing ya map kalyang iwe watla kila long kibla sha iben haka jing im ka jing long samla jongki haki pon rukom haki jaj beriu kiba per haki jing long merau haki jing chong menrau jongki shakiwe pat kiri om tang shakiwe pat kiri om tang sapar andre wat kiba haying ki para ki henmen jongki ki iben yaki ki iben ki kantaj yaki handrai kini ki samla kim kan randin ki yai ne scam ha ka jing duai hau play ki yai ne scam ha ki an ki hukum jong play wat hap ting ka jing kran pen wat hap ting ki ni jing wat hap ting ki ni jing tencu ki jing pen soi ki ba bon rukom ba ki ya mat ha ka jing im ka jing long samla jong ki handroi ki yai ne scam hau play ki duai hau play ki pen khut ki penjanai yala ka jing im hala ka jinglong samla hala ka lenti ya jongki hadu ka bakut ka jing im jongki ublai udon rengkat batki u ai ka bor yaki bakin job yo boman bat ka jing sniu ha ka jing yai lenti samla jongki kumjo uplay ukwa yapi ko ki samla hakani kapor kum ki samla kumno ba phin pen khut ban penjanai yala ka lenti ya jongpi
kham tam hakum kini kipor bangi im haga juk haga por kabasniu baga jingsniu ki kan roibha ki rung ki mi haga jingmut jing perkhat ki basniu haga jing im ga jing long samla jongpi hangne nga kwa ban pen i ban hikai hapdeng jongpi kum ki samla da kumno pin pen khut yaladi yala kalenti da kumno pin pen khut yaladi yala kalenti ya jongpi hangne nga kwa ban bu kum ga jing hikai hapdeng jongpi kum ki samla nga kwa ban hikai ya si peutli ki jing hikai hagane ga por sio bha sha skor bat sio bha ban pdiang ban sha skor yaki bat ban le ru ban yaj ru kumba phios nyau kini ki si peutli ki bangan bu apdeng jong phi kum ki samla kane ga por kaban nangkong wat yalang lok pat ki pralok ki basniu penjanai pen khut yaladi bat wat kta wat le ya ka bom khut kaba ar da theu perkhat ba haba fikran wat kren kai wat kren than yak ei ka jing biria bajaklia namar kini ki tu lut ya ka jing long samla ba bha chongpi kabalai riam ban om pen ikwa yakiwe riam kumba pikwa bau jisu un pej yapi kabasau dabishar bha yaki program haba pipej haki mobile haba pipej haki laptop ki komputer haba pipej haki TV bat ki ki ba pitho haki website jongpi ba pitho ba pipanna ki internet chwa ba pin penyat yaki pide ban pej bon sin yo kan penbakla yo ba pin yo da ka ka ba jaklia kumta pide ban bisar bha chwa ba pin penyat ek website ba pitho ba pipan na ki internet jongpi kabasan wat pet arsin ya ki ki ba phi yo i ya ka ba jaklia namar kani kan ya lam ya phi sa ga jing kwa brai chong ki khmat jongpi kaban riu da bisar bha ya ki jat kot ba phi puli bat ki khubor ka ba phi pet ha ki social media haki TV ki mobile pej bha kaba kumno pismat ban puli kaba hanyo siuspa yakapor bapi yat dei hakum kane kapor baki rung kimi kita ke jingmut jing perkhat ki basniu kaba phra pelong karu komban om lapmit tang arngut si samla kajing ya don lang rengkat pat ka kenhun ne ka jaka ba don briu kalong kababha ya phi kaba khandai puletista bat minot bha ya ka tin jong blai bam bha ya ka tin jong blai khnang ba phila ban khlei ya ka haba don kam kham tam e haba wan kijing pensoi hagajing im jongpi kaba chipeu pediang yo jisu haga donut pat kamen sim jongpi u jisu ni rap ya phi hagajing yale kajing im hagajing long samla jongpi kini ki chipeu tli kijing hikai kibanga ai ya phi kum ki samla lada phi ya lada phi le yaki lada phi bat yaki nga kermen ba phin yo ya kata ga bor ban pen khut ban penjanai haga jing im
haga jinglong samla haga jing yoi lenti ka jong phi haga ne ka perthei kumta nga kan tu ya phi ko ki samla namar ba phi long kita ki baslur bat phi long kita ki bakhlan u blai udon kam ya phi ba phin troi ba phin yaj ba phin le ya ta ga mon ka chong namar kata ko ki samla to bat ya gini ke jing hikai ke bangala pen i ke bangala hikai ya phi ha gani ka por la de phi la ban yaj karmen phin khoj phin janai ha ga jing yaj lenti chong phi to blai unkar khu ya kini ki kentin na ka banta jong phi kum ki samla u blai unkar khu ya phi na ka banta ka burom jong u amen.